ha ka jinglang brewi amla banbiang kane ka jusajia ha ki bebon kirang yela kai football isen ai shisha ya u Lucas Berwal ba ulapan map na kirang yela kai bat kumjoro na kinang kershan jong ka Tottenham haden ka jingela kai persha ya ka Alkmaar ha ka jingela kai first leg ha ka round 16 jong ka Europa leng nga preng sngong ba ye piki paralok ki bajus ngau tenan ban pej ki video ha ka ne ka channel ka jing kerpat ye ki to ki paralok ki bompat da ban subscribe la da pesngau tenan ye ki video ha ka ne ka channel sngong ba ban ai jing kershan da ka patin share like bat kam tam ban subscribe ka jingela kai first leg ha ka round 16 jong ka Europa Conference League ha pedang ke Chelsea persha ye ka Copenhagen ha ka ne ka jingela kai ke Chelsea chabar na layeng kata ha yeng jong ka Copenhagen leng ba ka kol je ujem ha ka medit ka ba sa peu henreu bat leng ba Enzo Fernandez ha ka medit ka ba henreu posan kalala ban penlem ye ka Copenhagen da ar la ka we kol bat ye ka chikol jong ka Copenhagen layak bantap leng ba Pereira kata ha ka menit ka ba hanyo peu khandai leng ba ka ne ka jingjom ka Chelsea ka don ne ka jing kerman bahkan yo banrung shika quarter final hanrai ka dangap setang ya ka second leg ka ban salong hakat sao trik jong manta ubanai halayeng jong ka Chelsea kat ba ka jingela ka first leg ha ka round 16 jong ka Europa League ha pedang ka Manchester United persya ya ka Real Sociedad ha ka ne ka jingela kai ha ka kala ka baar dai ka Manchester United ka bayo shwaban penki ya ka jar leng ba usirsi ha ka menit ka basan peu hanyau hanrai ka Real Sociedad kam ailat ya ka Manchester United bahkan job ya ka ha ka ne ka jingela kai sekawero bakadai ha ka yeng jongka kumta ka layo ban penpai ya ka ne ka kol leng ba oyar sabal ha ka menit ka ba hanyau peu ka bawan leng ba ke penalti ka jingela kai ka ba isen ai bat ka ba imanlung ka dei ka jingela kai first leg ha ka round 16 jong ka Europa League ha pedang ka Tottenham persya ya ka Alkmaar ka dei ka neken ka jingela kai ka bala penyam ketang ya u Lucas Berwal kat hado ba usngau don kam ban pan map na ki player bat kam tam na ki nang kershan jong ka Tottenham ka long ka ka ba sngau sen ai bat ka ba imanlung ban pej ya u Lucas Berwal ha ka ne ka jingela kai ha ka jinglong brewi omla ban biang hanrai om dei ke jing la khanang kane ke jusha jiai haki babon ki jing la kai football bat kum joro haki babon kirang la kai football kadaw ka bala penlong ya Lucas Berwal ba unyam singau sik thang kadai ba hakane ke jing la kai haka menit ka bakat pra ka Alkmaar ka layo i ka corner kick hakane ke jing la kai bat habala shoot ya kane ke corner Lucas Berwal ula persyang ban yada ya ka bol na ka jing sha tham pen ban klampoi perkhat ulakum bakla thap hi shika kola jong kata shika kol jong ka Tottenham ka bala penlong ya u ba unyam sing sik thang shu shu ka dai hado bandakot ka jingela kai ka Tottenham ka la sharam hakamat jong ka Alkmaar dai lengba ka ne ka shikol ka ba ulakum bakla thap kat hado ba udas ngau don kam ban pan map na kirang yela kai bat kam tam na kinam kershan jong ka Tottenham hanrai kirang yela kai jong ka Tottenham kila pentingan ya u da ka baki ong bakam dai ka jingla khanang jong u ka nei ka jusha jiahi haki babon kirang yela kai football bat kum joro ka Tottenham ka dang don ya kalat bakan yo banrung sheka quarter final haka nei ka Europa League namar ka jingla kai second leg jongki kan sadai halayeng jong ka Tottenham sakawai pat ka jingla kai round 16 haka Europa Conference League ka dai hapdeng ka Real Betis persya ya ka Victoria ka Real Betis kadai ka klub ka badang syudap ban penlem ya ka Real Madrid haka jingela kai jong ka La Liga ban menta haka jingela kai round 16 haka Europa Conference League ka Real Betis ka le khai no bat ka Victoria damar la arkol ya ki kol na ka banta ka Real Betis laya banta lengba u bakambu haka menit ka basa propra bat lengba u Isco haka menit ka bahanyo prusan kat ba na ka banta ka Victoria laya banta lengba u Mendes haka menit ka besan peway bat lengba u Oliveira haka menit ka bafra peway lengba ka ne kanam ya khan kini ke artli kin hun kin saap setang ya ka second leg bakin yo banrung sheka quarter final ka ban salong haka kat sao trik jong manta u banai match kublai shibon ya piki paralok ki bajus ngau tenan ban pe ki video haka ne ka channel ngin skendopat haka we ka video kublai shibon